khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingdon ki paidbah kiba la pyndep ïa la ka kamram ban jied ïa u na ka MP na ka Shillong Parliamentary Constituency ka la kot sha ka 61.18 na ka shispah haduh ka por 3 baje nohphai sngi, katba ha Tura Parliamentary Constituency pat ka la kot sha ka 63.23 na ka shispah. Haba kheiñ kyllum ha baroh artylli ki constituency, ka jingpoi ki nongthep vote haduh ka por 3 baje ka long 61.94 na ka shispah. Ïa kane la pyntip da u Chief Electoral Officer, u Dr. BDR Tiwari. Na pdeng ki constituency ha Shillong kiba kham bun ki nongthep vote haduh ka por 3 baje ki long ka Sutnga Saipung constituency 72.6 na ka shispah, Mairang 72 na ka shispah, Mawkyrwat 71.41 na ka shispah, bad Khliehriat 71.37 na ka shispah. Lah ban kdew ba ha Shillong Parliamentary Constituency kaba kynthup ïa 36 tylli ki Constituency Assembly, ki don 13,96,054 ngut ki nongthep vote, ha kaba na kane 6,81,769 ki dei ki shynrang, bad 7,14,283 ki dei ki kynthei. Ki nongthep vote ha Tura Parliamentary Constituency kiba kynthup ïa 24 tylli ki Constituency Assembly, ha kaba ki nongthep ki don 8,21,046 ngut.